Kibor Pulit ka East Jante Hills District kila kem yau Nongñiah Trok han riu shaka ubala yu dakate ka Trok jong u yau Nongñiah pickup truck hadu bo undayap hasyan hapadeng ka je kan at jong ki hapalau ka Star Cement halum snong men ha ka met jong ka khat pratare u jembang arajar pusan ka Kyrwoh na ka office USP ka East Jante Hills District ha ka arpau tare u jembang araja arpusan kala pentip bala register mukaduma kam runar persya yau te u Nongñiah Trok halum snong police station bad yau new Nongñiah Trok la Pynngat Judicial custody baga jing toket yu kadang ya chakman kumban syukro bakala mi ka huri hura hapalau ka Star Cement halum snong namar ka jing do ya ka mensim briu kala lampat sa ka jing bitar pat ba ha ka te ka jaka hadu banda jia ka jing thang kumba khat saw ne khat san tali ki Trok haka khat khandai tere u jemmang arja arpusan ki Pulit ki laong haka jinglet ki Pulit nalom snong police station bante lakam ya ka huri hura haplau ka te ka company la yo jing tip ba shwa kini ki aka kala don shwa ka jingja ya tenra kali han national highway ban rio hajan ka snong wa ya jer ka badon hajan lom snong hapdeng ka Trok Star Cement bat ka we ka pickup truck laong bo tu Nongñiah Trok ulakrat bat ka kali jong u maria dap tenra bat kumta u new Nongñiah pickup truck u badai na lom snong ringkat ki we pat kila thong ya ka Trok Star Cement shadow sha phalau ka ka jaka penmi dobilan Maria poi ha ka jaka u Nongñiah pickup truck ula kio ha ka truck bat ktak ti yo Nongñiah Trok namar ka jingjia ya tenra ha ka snong hajan wa ya jer la ong ka Kyrwoh ka bala benrap bau tu Nongñiah Trok ula persang ban pet ringkat ka kali jong u bar ka jingnya sakman la yo Nongñiah pickup truck u bala yap hasan tang kat tu kat ni hadin ketika jingja parat lais pa ngut ki briu nagi thain lum snong bat ki jaka ba marjan kila wan tur Star Cement ringkat ki tiar pen mensau bat kila penjat ya ka yeng Pulit pahara ki CCTV kamera bat shot ru yo security guard kini ki briu ki bala bitar kim sha ban pen kenria ya ka met ya pu Nongñiah pickup truck bat kham hadin la ban yo pen kit ya ka met jong u sa civil hospital hakli riat la ong ka Kyrwoh na ka office USP ka East Jante Hills District bat binrap bat tang shipang kite ki briu ki la dap ban thang hadu khat saw ne khat santali ki Trok hapalau ka Star Cement habakran sikilat pathai khubor halor ka long ka man halum snong uba prestun tin song usembut menteri rangba ka jella ubari pet ya ka tanat kampo yeng ka sarkar jella ula ong bakala long jai. Well, right now the situation is cool and calm, and the DC is on the job or SP is on the job. We have already strengthened the security forces over there, and as I said to you, I'm happy today. No untoward incidents happen, and I'm very sure maybe within a few days from now, everything will be cool and calm in totality. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya